Nukung na siyam nga asngaw ya kabanay kublepi iway pa iway kana kopor ka pamunta lengba jong ni ka yo channel ka jonga haga bangapit ngapit lengba hapo YouTube menta la isngaw ngya banpit la isngaw ijili banpit nadu bayatai iba arden siapang gani artikel la ispat nyupuy lembat ka siksidil lembat ki iway ki brio rong ba ki bayatai alor kani ka artikel la ispat nyupuy kibabuna kibriu kiba mi lengba ki komen lengba ka kibakwa mo ya kaban ya tai biang bat iba arden ya kene artikel 371 tenga nga suong gumne balai ba ka kane ka rikasi ke jungi balai ka jot balai ngi duk balai ngi sadin balai ngi sha rairam balai ngi sha kentron de namar ba kidon ki ingkong selangmat ha ingkong selangmat kidon ru kita kinong diri hapo jong ni ka jala ka jongi de lor kata kanong rim bangi ki kasi ngi kam sadin Tikai ka ba ngamut ban ong ka por ka menta ka long ba haba iba arden la de ban pensaya ka to artikel 371 de lor kata kanong rim bangi don kam ya ka artikel la spa nyu puai ban bakino kino kirul ki an jong ka sorkar pedeng kimla ban le muslia ladang idon ya ka artikel 371 te halor kata kanong rim ka ba iba arden ila pensairu dang don hi kita kibriu ki ba kwa baniatai hana bat iba arden ha kibun ba kibriu ki ba penram ya ka isu ke ba iba arden hi ilawan ra bat iba arden hi isat karna kapor sa kapor ngongi pi habadon kibriu ki ba sempang ki banang ki ba stat ngongi pi kimju kan kelumar ha kimju kan kelumar kira keren ban perkat ban ti benia ban pule ha halor kata kanong rim ka ba nagaliang presiden jong ka VP ru Ukraine ma namar ba kadon ga jingma te kataru kini kibriu kimnom patiau kimnom perkat ma te dehengne ba hapo gari kasi jungi prakasing ya bam prakasing ya shok prakasing ya tantelai haba hakajin syapat ngide ben ajingking ngide ben ai maujam haba don kum gini kina ngalam ki batrang sya ban penkela ya kene gari ba ben riu jungi bat don na play jungi kita gibalong judas hapdeng kita gisbai rupa wat ya kata karul ka an ka ba la batai syai wat la dakila tip tikena bagiton kam ya artikel 371 ru kidang yalap bab kidang pen yalap bakala mo kidang ya pen sutu bakala ya kipai ba tenga nga suong gumne nange je ki we ki ar nange je ki tu ki suri kup sulang brot wat nom nge je ki tu ki inkong chalang mat mo tenge bet ka e ka ba ka VP ka ra bat ka e ba ka VP ka pensai na kapor sa kapor kamdei ka baki penbit kamdei ka baki baki pentame om kum kiwe namar ba ka politik ki jong ka VP nga kumbang nga kan na kapor sa kapor kadai kita ka bakhut ka bakentang de kalor ka bala la suj la shor da kata ka nong rimblay te donro ki baong na ya MP jungi mo MP jungi nom song klikti na kapor sa kapor usat keren siapang kita isu ki biadei hapo u boundary jong gani jong gani ka jala ka jongi mo halor ki diblok ki surok kum ki te halor ka tuka isu ke ba i MP jungi keren ru ki ong ana ba wat nom wan tuklar ki briu ki nabar ngim nom ngap ya kata ka jingkeren jong MP kataro gi penmi te la wifi larde ya kata kor kom de haba ki kna jong ne hu hi ki la persya mo ya VC jong ne hu ba umde shu ban wan jon jeng ne ka pus ka jong u ngi kwa ban thung no da ki we ki persya ya VC jong ne hu bat balai pat ka jingkeli ki jong nga ka por bam ta balai pat ki persya ya MP ba Ukraine sapo parlemen lat namar ba MP jong iru udawa ba nakaliang MP ru ula pensyai ba halor ki jing teko ki jing terikam jong VC jong ganehu mo ate halor kata ganong rim ro ki ong hana ba wat no mon tuklar ki don ki komen ki ba komen ngi ki kena school nehu ngim non kam ya MP ba unwan tuklar ya kata ka kamram ka jongi kum kita ro ki don tengin ngin keno ya no bi te hakat akajing syahi kata kajing keren kajong ki kata kajing ka
komen ki jong ki haki comment section jong kino ki video lane ki baki keren mo te kini kalong ke ba maki hi kim kwa ban ba u te visi jong de hu wan jon kambyang or ha juga por ki kwa hi pat yang ni visi jong de hu ba wan jon kambyang telom do kum ta balai pat pikiran kum tu namar ba imp jong ila pensai ba ila keren ila ong namar ba ki kena school jong gane hu hi ki persya ya visi mo namar ba dom syai ha jing trikam trijam kumni kum tu ter ngong ya pi habang idon kita ginong yalam ki bakwa ban yalam hok tingi kloy bantan ngi kloy bandring ngim nom ai mau jam ngim nom ai jingking de yang nese ba nginlong kita ki briu ki batat dor na preng ka jat bandring ka partai mangi kasi ki batat dor tam namar baleng ong kumta namar ba haba kidon ki briu ki bakwa ban kentiu nam ta ka roy ka parro ngi kloy bantan ya ki ngi kloy bandring ya ki te tangkane ka ai ka banga kwa ban tonga ka por taba gindon kam ya ka artikel 371 hapo ka jala jangi bakano ka an bakano ka an ka ba kano ka an mo kano ka an ka bawan natin na po sarkar pedeng ki ba mut pentrekam yang iya ne hang ne kiyo laki laka ladang em don ya ka artikel 371 ti ka banyadan na mata jongi ti gindon kam ya ka artikel 371 kala syai te kajing kajing keren jong kajing keren jong presiden jong ka VP kala syai bah te kidon par kini ki briu ki wei arngu kita ki kon mentoy simet kita ki Judas Iskariot ki badi lai peu lagi sebai rupa i kajat benriu kadang yap kadang tron te im tang manga la biang te to kamlele ya kata hapdeng kita ki ik baru kadon hi kajing duna kadon hi kata kajing katam galat galet te endre ki bab to ki babun hi tongin kersan ratba ya ka VP kenang baus nem arjan popra ngensa ka VP hi kan yo ban thau ya ka yo ban yalam ya ka government te ni community ba kari bag mendriu jingiro kadang ya pernai nang ne sekamat tangkat ne ki video ki jonga hang de por ko mamta kulesibun